Don beit ki paralok kiba thrang bha ban shna YouTube channel tang ba ki lehraiñ ban pyni ïa ka dur khmat jong ki bad ïa ka voice over jong ki. Ha kane ka video ngan batai phi ïa ka full step, full complete tutorial kumno ban sdang YouTube channel, no voice over, no festival. Phi lah ban follow ïa kane ka step haduh ba kut khnang ba phi lah ban shna unlimited ki video hapoh ka YouTube channel jong phi khlem da pyndonkam ïa ka voice over, ban explain da ki text bad ban use ïa ka screen recording lada phi pyndonkam ïa kino kino ki teach video. Te guys, to ngin peit ïa kane ka video haduh ba kut bad subscribe ïa ka channel na ka bynta phin ïoh peit ïa ki new video kiba nga dang shu dep upload man la ka por hapoh kane ka YouTube channel. Te ka jingbatai jong nga kaba phi hap ban pynkhreh hi da lade na ka bynta jong phi ka dei shna shuwa ïa ka YouTube channel jong phi bad record shuwa ïa ka video jong phi kum ka screen recording. Bad ka bynta jong nga pat ban batai phi ka sah sa tang kumno ban edit ïa ki video screen recording jong phi lyngba ki text without no voice over, no visual. Te guys, phi la dep ban shna ïa ka YouTube channel mynta bad phi la dep ban record ïa ka video jong phi mynta. Kaba dang sah ka dei ka jong nga, to ngin peit ïa ka video kumno ban edit ïa ka screen record video jong ngi, no voice over. Phi lah ban pyndonkam ïa uno uno u app uba phi edit video, hynrei lada phi kwah ban pyndonkam da u app uba nga pyni ïa phi mynta ban edit video uba kyrteng Spring Video Editor and Maker, phi lah ban download ïa une u application napoh Play Store. Te ban edit ïa ki video jong ngi, to ngin open bad plie ïa kane ka application. Mynta ngi la poi hapoh ka application, to ngin select bad create na ka option create new. Ha kane ka section phi i ïa ka option image asset, select na kane ka bynta. Ha kane ka bynta phi lah ban choose lane ban jied ïa ka background jong ka video jong phi, sa click ïa ka background kumto. Bad mynta phi la poi ha kane ka option, touch na kane ka black screen hangne kumba phi i hangne, peit hangne ba nga draw. Te ban shane pat ïa ka ratio kum ka YouTube ratio, phi i ïa kane ka option 9:16, click na kane ka section, nangta sa select ïa kane 16:9 kaba dei ka YouTube ratio. Te hangne phi lah ban thew ïa kane ka screen background jong phi kumne, touch na kane ka solid background, nangta sa move ïa ka lyngba kine ki liang kamon, peit kumto. Katno minit phi kwah ban thew ïa ka video jong phi, tan beit hangne haduh ba ïarkat ïa ka minit jong ka video. Mynta nga la dep ban thew ïa kane ka solid background jong ka video jong ngi. Te mynta la dei ïa ngi ban add pat ïa ka video screen recorder jong ngi, click na ka option overlay. Te ha kane ka section select na ka screen recorder jong ngi bad add ïa ka video jong ngi kumto, sa click OK. Ynda ngi la click OK, touch biang na ka screen. Nangta phi i ka video screen recording jong ngi ka la paw ha kane ka section. Te ban thew ïa kane ka screen recording jong ngi, ngi lah ban click na ine i size kumto. Kane ka video example phi batai kumno ban kamai pisa na une u app mo. Te phi thew ïa ka size jong ka video haduh ba phi i ryngkat lane ha kano kano ka bynta kaba phi itynnad ban pyni ïa kane ka screen recording jong phi. Phi lah ruh ban move ïa ka lada phi kwah ban move ïa ka sha liang ka dieng lane sha liang ka mon kumto, peit. Nangta select na kane ka layer jong kane ka video kumto, ban off pat ïa ka background jong kane ka video, click na ka volume option, nangta select sound off, nangta click back. Phi i kane ka screen recording jong nga ka la ïaid sha une u app M Reward Game and Earn Money, une u dei u app kamai pisa. Hangne phi lah ban explain ïa kane ka video jong phi. Phi hangne mynta hangne ka bynta phi click ha kato 1, 2 second, nangta click add text. Phi lah ban thoh hangne option download app. Download app, nangta sa click tick. Ynda phi la dep ban tick thew ïa ka size jong kane ka text jong phi kumto ha kano kano ka bynta kaba phi kwah ban buh. Nangta sa adjust ïa kane ka video jong phi da kaba phi move ïa kane ka video shakhmat kumto. Peit kato ka text ruh ka la dep load, nangta ha ka bynta ban open ïa kane ka app. Peit hangne. Sa edit pat ïa kane ka text, peit kumto. Download, click na kane ka text, nangta click edit. Download app and open. Kumto kein ban explain. Peit hangne download app and open, nangta ha ka bynta ban open ïa u app. La poi shapoh ka application, peit hangne ha ka bynta ban click ïa kawei pat ka bynta, kaei ka bynta ban click reward. Nangta ha ka bynta jong ka click jong phi, peit hangne phi i ïa kane ka option text. Click na kane ka text, nangta ai ïa ka text jong phi. Click reward. Nangta sa click tick ïa ka text, mynta la dep ai ïa ka text. Nangta ha kajuh hi ka bynta phi i ïa ka option, peit sha liang ka mon, nangta phi i handwriting, select na kane ka option. Nangta phi i ïa kane ka bynta, nangta sa click ïa ka text size, ïa ka color background jong phi. Click tick, nangta sa thew ïa kane ka option kumto, peit. Ynda phi la dep ban thew ïa kato, back, nangta select na kane ka handwriting bad remove ïa ka. Lada phi kwah ban change ïa ka handwriting, phi lah ban click edit, nangta sa buh da ka. Click na kane bynta, click erase, nangta sa buh da u khnam, peit. Ynda phi la draw hangne, u khnam u la paw, nangta phi lah ban buh ïa u khnam hangto, peit kumto. Click reward, peit hangto ka video ka la paw hangto, click reward. Te la paw sha ka reward section. Nangta ha kawei pa kawei ka click jong phi, mynta peit hangne sha kaei pat ka click, ka dei Google Play. Te nga move na kane ka section, adjust ïa kane ka video, nangta nga click biang ïa ka handwriting bad nga draw ïa u khnam hangto, Google Play. Te nga kdew ïa u khnam sha liang jong u Google Play, nga ai sa ka text pat hangne. Ka text pat nga explain hangne, click Google Play, nangta nga click tick. Te nga buh ïa kato. Peit hangne mynta lada nga leit na kane ka section, peit nga play ïa ka video. Te ka ïaid kumto, peit download app and open. Te ka video screen recorder ka la ïaid. Peit u app u la open, nangta la poi sha kawei pat ka page, peit hangne click reward. Te ynda ki user ki la tip kein ban click ïa kato ka reward, peit la poi pat sha kata ka bynta. Ha kane peit hangne click Google Play, la paw ka text bad u khnam, nangta la poi ki bynta ban click sha Google Play. Ynda phi la complete ban edit ïa ka video, ban cut pat ïa ka background jong phi, lada ki ïatam, select na ka video kumto, nangta click split. Nangta click na kane ka bynta ba phi kwah ban delete, sa click delete. Te ka background, peit, touch na ka background, nangta sa click split. Nangta sa click biang na kane kaba phi kwah ban delete, click delete. Te mynta ka la ïaryngkat. Te ban export lane ban save ïa kane ka video, select na kane ka option na pdeng duh. Te mynta la poi ha kato ka bynta, peit hangne full HD, full frame rate quality. Nangta select ïa kane ka option remove outro, select bad on ïa kane ka button, nangta sa click save as video. Te phi i mynta ka video ka la export bad ka la save shapoh ka gallery jong ngi. Te mynta ngi la ïoh ïa ka video. Kumne kein ban shna unlimited ki video khlem da pyndonkam ïa ka voice over bad khlem da pyni ïa ka dur khmat jong phi bad ban upload hapoh ka YouTube channel jong phi. Katba phi kwah ban shna ïa ka video phi lah ban shna nangne unlimited. Lada phi kwah 50 video, 100 tylli ki video, 200 tylli ki video, katno katno, junom la junom, katba phi dang pyndonkam ïa ka YouTube channel jong phi, phi lah ban use da kane ka trick ban shna unlimited ki video khlem da pyndonkam ïa ka visual jong phi bad ïa ka voice over jong phi. Phim dei ban khuslai namar ki video ki wan automatical hapoh ka YouTube channel jong phi. Full explain lyngba ki text, no voice over, no visual. Te mynta nga ngeit phi la sngewthuh kumno ban shna video unlimited, no visual, no voice over. Nga ngeit phi la peit bha ïa kane ka video haduh ba kut bad phi la tip ruh ïa kane ka step. Naduh mynta sdang noh ban shna shibun ki video hapoh ka. Sngewbha ai ka comment jong phi ïa kane ka video.